Nagabintagi kubor baman kasngi pet bat subscribe ya uan sngi. Uban syai marban yang chaman ka AIM ulapan pau biang ya kajungya persya ka adhar da ka baong ba kajungya ki kampat la ban penrem pat ba bat bun kimpat sothu ikijing ta jongka. Kam tam ha ka privacy ba kajungya da data. Ula kentu ban penkhan ki anjungya da bat ban dan jungya kran pat ba ka ba kam glun. Ha kaju kapor uchachil Simli ulapan pau jeng halor ka portal temai da ka baong ba kam day ban long mandatory but kam day ban penkia ya ki pat ba. Kam tam ha ka jeng bam dan kam ula kentu ban pelet jeng yo isya ka jeng ya pen mi kam bat kila jeng ya pat ba. Jungi kumka kanhun awakening ya movement. Hakani kan opai sing jomani kasing ke bamata. Niwan bani kenduk ya ki nopang apo ka civil hospital ke berani po Shillong. Berkai ke ba kum ki breu ke em po hari yang isong tu syai ba kadon ke jing songsi ke bakau anda habang ui bani saki ya ke babun na ki nopang ki bomdon yu adhar ki sya penduk no ya kanika Meghalaya Health Insurance Schemes. Bat omde tang kata bat don do ki nongpang ki ba omdon yo adhar ki kem yo shu wat ki sumar ka babyang do banong napo ki hospital kam tam ring ken ko ka civil hospital ka bahaban pe ki beri ki ba doktor leng saudong jong ka jalan Meghalaya menta ki ya kendu sing e te dena ta daw na kaliang jong ka khun menta sing lawani kendu do ya medical superintendent i doktor e password i badai i in charge jong ka civil hospital ban IT ro ya i shisn don no ban dawa ban yo ya ka clarification ka basai na ka benta ki notification lani ki order ki bami lembaga health department jong ka sarkar jala ban pedi ba kino ki balong ai bat balai ro la ong ro ba ban kanton adhar ka pen sange no i kini scheme bat ke ai baru khat ka bangi pen pau ni ka por ka lomba na kaliang jong ka civil hospital kan haban IT ro ya kini ki jingpan jongi ki dawa la ko na hapo nyo post ni namar kum ki breu ki ba em po ka ri India anda bangi pai ka tum ka adhar ak ar jakhat breu ka de pong pa ka tum ka section live on the section live ka de pong pa ka di ka voluntary enrollment. Voluntary enrollment ka de pong pa adhar is enrollment is voluntary and no citizen can be compelled to obtain it. Kamu kalong ka jing syakri ka balai loy bat ka ai ka bagi pai ba ki la ban ne ro kalong ka tum ka mon ka jumpi on la ban pen body ki la ki dei ni kim dei ban le yo adhar bat kum ju ro ka section nyau jong ka di ka adhar ak ka de pong pa ro ba anum la ban ong ba ye ki brio ki bomdon yo adhar ban deny no ek service lani ban ong ban om IT ye ki ya kan no service tan ka da ba kim don yo adhar ka section nyau ka de pong pa kum ta bat shusu no kata anda bang ipai halo ka section pra ro jong ka adhar ak ka de pong pa adhar authentication requires informed consent. Kamu ada ki breu ki bahab ban le yo adhar dan kim le yo adhar ka ai ka ban kaliang jo ka department kan haban yo ya ka information balada kim long ai kata kamu haban priang mendai da ki long ai ki di ban pedi ka tum ka ai kata ka di ka benta ba kongsan namar na kaliang jongi kum ki breu ki batrai ha ka imlang sa lang inum la ba chupe ni siausi anda bangi iman ka por ki pat ba kel leng saudong menta tang na ka daw bom don yo adhar ta anda habang ipai shu kat kum ka artikel ke bakhat sao jong ka Indian Constitution ka debong lupa ka hak dong jinger right to equality te hendai matang ikan issue bakan dan ke buram na ka bita ki pat ba ke badan adhar ba ki bom don adhar le se na kaliang jongiru ko ka kunhun ngila ban dan ke jing shabeng hang ni hang tai namar ngimla ban tip ya ke jing long brio man brio hasla patai hendai ka ni ka kamram ka bangi haban yai nginum la ban ong mangi ken tho ni ki ben yanoi no ndai kum ki brio ke ba em ha po ka ri sin char pai ba ni em po ka ri ka balai doi ni em da ka jing ye sau thu ni di ban em da ka ta ka jing ye buram ko mar kaliang ken da don kam bangin cha pen bor halo kano ka ben ka mon jung ki pai ba ka hok jung ki pai ba ka ai ka bangi di ban yo kalau ka tum ka hok jung ki pai ba anum la ban pen bor ki pai ba ina ka ta ka daw ba ka ai ka bangi yang menta ka sni nang ni syakmat hi ka ai ka benta ka bangi siaw ban ong ba inum la asu ban ong ba la da kana kaliang jong ka civil hospital lemba i medical superintendent ngila de ong ro ngila de paro sei ada imla ban aya ke jibat ko news ni ngin haban final cisnan da ka case kata ka de ka benta ka pongsan ka bangi yang ka benta namar boleh an habangi pai shu kat kum ka high court order ka high court order ka de ong lupa ladang ipai ka kum ki kena sekolah ladang ipai kum ki nongpang ladang ipai halo ki nong belas ngi ke manlas ngi halo ki benta ba bun ladep ong lupa ba lemba ki tanat sarkar ba fair lani kita ki agency lani kino ro ki dei ban priang ya kano ka ID ka ba ki pat ba ki don lada kim don yo adhar kata kamun alternate any ID ki haban priang namar on namla ban ong batang na kadaw ba kim don yo adhar on chukun taj no ti kani ka benta shu anda habang apan pawi kani support Delhi apan pawi kani support Mumbai apan pawi kani support Goa menen kasngi
Nanti na po Goa, Rajasthan, Delhi, Mumbai huru gila depan ong lupa babun hi nak pedeng ginong song song menta ibahaban le ya ke EKYC. Ihaban le ya ke EKYC shu halo ki babun ki benta. Kata kadai ka PDS system ka bagi haban pedang. Ndai ki bom dan adhar ro gidan cepok ki jelah ki badan. Ndai menta ki yo ro ya ki skim. Kan dan kaman penduk ki pedang lembak ki pankat ke jongki. Ki pedang lembak ki teki epic kat ke jongki. Te ndai kata kadai ka benta bapolosan kelongi haban bu ka jingkeli menta ya ka sarkar jelah. Hatu ka sarkar jelah kala isu kino notification. Lada kampat isu ki notification. Lada kampat pas ya kano ko order. Balikan haban yai light ya ka Supreme Court judgment. Balikan haban yai light ro ya ka High Court judgment. Dikani ka pausay ba ka sarkar jela ka Klemburom shu ya ka High Court ka Klemburom shu ro ya ka Supreme Court. Na kata ka daw kum ka kunhon hi ka balong ka national movement jugari India mentang ngisno ban ong ba ka AKA ka bang yang mentang. Di halo kani ka benta. Anda habang ipersang ban pan ya clarification na po Deputy Commissioner jong ka East Hills District. Ka ay ka ba ipenpao nakaliang chung i. Nakaliang chung i ang ba imdan ka jing tip i. Kani baru khat kilit na po ka Food and Civil Service. Kabut kito gi basa penduk kaurasan. Itu ki bahasa penduk kawasan la shim tihi lembaga Food and Civil Service ringkat lang ba kita ki Fair Price Shop nakaliang jong ka office ng Deputy Commissioner kamtip ingay kumju hiru anda habang ipai halo kani ka benta lembaga medical superintendent jong ka civil hospital ro ilapan pau hiru ba imdon kano ka jingtip ha ka bedai ba ka jing penduk ya ki pajba bagi di benyo ya ka MHIS tan nakada bom dan adhar namar anda habang ipersang ban pan ro na Deputy Commissioner ba kumju ro na ki Deputy Commissioner babon ke jela jong ki district ba fair ke dan ke jela kimshim layo kano ka order ba kimshim layo kano ka notification ha ka bedai bagi pajba kin syak penduk tang nakada bom dan adhar kamut kani kedai ki ai ke ba khoi ka ba nakaliang jong ka sorka kan hapan shimti kan hapan shim ki jing ba khli ba kadai ro ban pas ya ka notification na ka peta ka jing don kam jing ki pajba ba ka di ban airo ya clarification ka balong kum kata ka jing pen seu pajba ka jing pen tip pajba na ka peta ki pajba la ki di ban do na ki di ban yo tang nakadaw bom dan yu adhar kani kedai ki ai ke boging penpau ni kapor ba kumju ro ngasoman ong ba harbangi phai shu menta kat kum ka Supreme Court judgment laring phai kat kum ka Supreme Court judgment ka Supreme Court judgment haus nam arjak ka penting yang nan aku hiru bang bisa tak lang ya baru apa kani ka benta mo sa pangwada namar puli ka judgment juga High Court arkna sipo arja absan kani ka badai nagaro ai trong benet sanga kani long nakaliang ka jongi hakajung api jung ba bacai ka api High Court ni kan api kata ka adu mentar pamla poi dan nakaliang ka High Court mentang nilap ba bat ni yo iru ba kani ka notification ka bapin na ka High Court mata kadai baik ba is not mandatory, is voluntary. Dia nakaliang ka jonga ngaspa man kapat pa pasoka bat ni kini di supplier di agency bobon ro antam kani ka steam media ke joni bakin long aware ya kani ka banta lada don kai subha ai ginu notification ke jongki bapidan ne pen size ki patba ada ke jongko ya ginu supply kau di ban yo da ke jongko na ka supply namar andala le sim kau ne le sim mono kimdan ke jongko tentu menta ka pathai menta ka dei be da ke jongko ai be da ke jongko ha ginu banta wat ka dei dal department wat dei ha ginu ki banta nakaliang ka jonga na kapal pa iti bikin bu kata banta tangita